600 pat hakan ka step jo kana sngi kamaning ko pan pau ka jing ngongu yo blai ka bangilayo pat ya kana 600 pat ya kana kalat ka banya puson lang nagakatien ka jong blai lingba kana ka devotion lingba kana ka Good News TV sngoban ai khublai pilang baro ki bio sngo bat ki basngap lingba kani ka khubor ka tin ka jong blai kana ka step ka bamenta khublai ya phi ka teng ba it bat ka badon bortam ka jong unang panim jongi u Jesus Christ to ginya phai bat nga kani ka step siya ka tien ka jong blai ka bangakwa banya pusan lang ha kani ka por kalong naga gospel katkum Matthias kalenong ka bakhat wei ka dekhot ka ba ar phupra kikin tin ki ba ongkum ni tawan hanga phi baro ki bathai bat ki bakhia bat bakhia ka jingkin tingan penjam ya phi tawan hanga phi baro ki bathai bat bakhia ka jingkit tingan penjam ya phi bat lingba kani ka dekhot ngakwa banwan ra ya ka phang pedeng ha kani ka step ka ba menta kum ka jing selok kalam ka jing khot ka jong ujisu sha ka jing pentingan ka jing khot ka jong ujisu sha ka jing pentingan ha ka jing im ka jong iki beriu ngimat sibon ba ki jing ha ka jing ya lenti jongi kum ka jing bon jing mut jing perkhat ka jing duk jing kardu ka jing pang jing sitam bat kum tat terter ka gospel kat kum Matthias lingba kani kalenong ka bakhat wei ka dekhot ka ba ar phupra ka ai hangi ya ka jing kermen ka ba ujisu ukhot snobha iki badon ka jingkit ka bakhia ka jing em ba ukular pan ai ya ka jing ja thai tongin ya pet bat nga hakan ka step ya kini ki kentin ki ba ujisu ukran hakan ka dekhot ka baning kong tawan hanga kani ka kentin tawan hanga ka dei ka kentin ka bas ngau it ka bas ngau tenat hatu kata-kata ka ba mi ina karmyang sentur ka jong ujisu ka deiru ka kentin pediang ngau bha klem da theo yano ru kamper langilong ki briu ki bakum no ru larit ne krau la riuspa ne duk Henry ka jingkot kalong kumju hang ni ujisu ong ong bawan tang ki senrang lane wan tang ki kenthei lane tang ki to ki beruspa lane tang ki baduk lane kino Henry ujisu hang ni ong towan phi baro ki bathaj bat ki bakhia ka jingkit uong towan phi baro ka bamot hang ni utheu ukhot lang ya baro ki briu sisin perkhat kalong ru kekentin kabakhot ye ki briu ki bomdon latsu shawaipan balada ki wei ki kentan Henry ujisu uong tawan hanga ujisu haki por ki ba udang don hakasla jong perthei bunsin uju penlut por yalade bat ki briu ki balasya kentaj aka imlang kasalang ki baduk ki barangli ki bapang ki basitom khamtam kitu ki briu ki badon ru ya kata ka jingpang kabala kentaj no yeki haka imlang kasalang ujisu ukhot yeki hapdeng jong ka jingdu jingkermen daka sur ka basngau it ka bajem bat ukhot yeki bat upen kia ru yaki ong ka ketien ka jong ublai bat uru uong ya kini ki kentin ha kani ka gospel lengba kani kalenong bat ka dekhot uong de ki kentin ki basngau melung uong tawan hanga namar ngisngau thu ba kita kiba ukhot kim don latsu shawaipan namar kilong ki balasyakan taj ben bat omdon su hiru ki bandang pediang yaki penban ujisu dakasur kabasngau it ukhot ye kita uong tawan hanga katno kajing sngo melung kajing sngo it ladangi perkhat sisin perkhat syubu lada manga menta ngalong ubalasya kentaj no bat ubom dan latsu
syawai pan henry ngayo snow ye isur nangno ren nangno kabaong tawan hanga katno kajing snow melung ka mensim ujisu ukadro da kabaong ye kini kiju ki kentien kiba snow tenat kiba snow melung uang tawan hanga kabaar kiba taj bat kiba kia kajingkit kani ke kentin kumbang alaong nadu mene katel ya kito kibriu kibadan kajingkia kabensim ne hakadok rukumju lengba kijing siam kijongki lanik kajingmat kajongki haki rukom kiba baper kiba penlong ye kibriu bakin long kiba du jingkermen lakalong hakapang kasitom hakaduk kekerdu lani kajing ye kendu hakajing ye dai batno rebatno ngisa iben nisa leben bat kumta terter balai babun na kijing jia kibas ngosi kijia hakini kisngi kiba menta kadau tenrai kalong bakajur bat kaban kia kajingmut kajingbun jingmut jing perkat hau beriu bat kani kapenlong iki beriu bahaka kutlat kim ban sewat ban simno yala kajing imro da ka perkat balik se bakatakan penkut no ya kita kijing jenjar jong kajing im dan ru le se kilong ying ki bom don kajing yes ngotu jingmut shiying sisem kata kawalam penban syaka jing ngosi bat bun habakim la syu ban sya ia kata kajing jenjar ki penkut ki pensep no ialah kajong kesngi da ka perkat bakata kan penkut no ikajing jenjar kajong ki kum tade bat ki wei de ki jajing kam tam kum ki samla ngimat hakajing im samla kajongi shibon ba kijing ele kum kanuksa iki beriu ki balangam haki jingdi buat lani ki jingdi ki baper teng habala kerni ngikwa habala kerni ngikwa pat ban light nang ta penban kalong kaba ban bathat yiki kenjeri bat bun sin ngikut lat ngisngau ba omdan lat syu de kumway pan hakabakat do ngipen kut lan ngipen sep no yala kasngi kibun ba ki jajing akajing im jongi kaba penlong yangi ka jingkit kaba khia kajing im jongi bat teng ka penlong ru yangi bangin long kiba klumar kajing mut kijing perkat bat kumta terter kabalai dengan penjam yapi kani kekentien kalong kum kadawai kabakot ye kito kibadon ye kani kajingpang hakajing im uji subukot bat uong ye kito kibaladu jingkermen uong wan hanga pi kibakia kajingkit dengan penjam ye pi henry hakajing im kajongi kibriu habangi mat sibun kijing denjar bun sin ngiklet ban pai yala de show blay kat bala ngiale ban persyang ban wat kilat jing yarap nakapertei bat endala poy hakakutlat hakajaka kabangi pai show blay ngi penkut penban yala kajing im lane ngi penjot penban yala kajing im ngi poy penban siki ki jing sniu ki baharukom kam tam lelei hakapor jong kajing pai dok nut habangila jur kajing sngosi hakajaka kabangi pai shoblay ni pai penban syakapertei dakaba im badi buan dakaba perkat bakata kan penjakno ikijing kuslai kijongi henry kita kilong tang siteng por denrei ngiklet ban pai shoblay ubala ban ai ya ka jingsuk ubala ban pentengan yangi bat ban pentengan yangi sijiunam
Ujisu da ka kentien ka ba jamnut bat upai ru da kikmat ki ba luy bat da ka sur ka ba it ka ba sngaw malung ukot uang tawan hanga dengan penjam ya pi ngaju perkat marway haeken yin syam ya ulak ubashisha ubakat une ubat terwa ya ka jingsuk haka jingem ka jongi bat uba pediang yangi wat langi lalong kibadu lani kibaladu jingkerman penban uyai kot bat upediang yangi paralog ba iet akan ka step ka pementa ujisu ukot yanga bat yapi baladangi don ka jingkit kibakia ka jingem ka jongi kaba teng kalong kaba yangi wat ban yathu lem siki weipat lani siki parlok kiba marjan lani siki parlok kiba jan ki jongiru teng kalong kaba yangi ban yathu kita ki jing kibangi ngidon yathu yau jisu un penjam yapi pai sha u daka dok nun basisha bat dasisha un pediang yapi bat un kentaj yapi dalilay ruem ublay unyarap nagabanta ka buram jungo amen tungin elet ublay hagajing duay giwan hajan jo me atray ng step jong nagasngi saysien pat kapangilayo ay kinagalan kapan im hagid nagasngi kapat thamay kapamila ayangi pamila karsiw pat ingi nagajing yo tiya kajongi bat gilong kum ni kumbagilong dili makijing it bagijing isnay kajong atray Duay na markata pa men kerkuyang ikamtam lang baka kubor kaktian ka jong me. Haga ni ka step ka ni ka jong ni ka sngi kabala bet lang ba syakri jong me. To ay siya kanlong ka jing kerku na kapta jong iparo kibiyo sngaw ya ka. Pat kanlong siya ka jing yalam lenti kamtam mi kitu kibreo kibadan hapen ka jingkit kabakya haga jing em ka jong ki. Yarap try ba it base na kipor kibasya kamat jong ka jing lenti ka jing em jong Siyempre, kipor kipasa na bakatang Diyos ng ipan.